Hadin bela penlong yang kijing jurip, yang ke yaudu, da ke HDC, kebela dep hakar kunetarik, nailar menta usnam, kebela lap shibun kijing dunah po yaudu, hakabay day, magkijing donkam, kipat ba, kinongsong yo, shua kene UCM ke HDC, ulakular, man penbit, penjenai, ya ke kijing dunah. Kumba ulakular, habay day, berkijing donkam, hapo yaudu, ka isi jong ke HDC, kebela alam, da ubah penyat sing CM ke council, kebela tawi committee, cleanliness and public safety and security yaudu joining localities ba menta ka kasau trik nailur ulalum ikirang ba snong ba marjan ka yaudu ke bakin thop ya maukhar sok sun wa thabru walapati mission wa hindo riat samthia ringkat ka kenhun new trap yaudu association bat ka balwal mi khmatlang ka office jong ka himam lem Hakane ka komiti ka KHDC kelatmu manwang pisa lingba ka council man penjenai ya ka yudu hakabede berka syongsuk syongsingan ka yudu ke baken thop ban sna thamai ki public toilet ban penbha yiki baladon lepa bat ban marmot iki lenti yai kijat ban snai ki nela pentuit jabo bat ban bu iki solar ba penyang haki surok ki lenti manajing syai hakpor menmet Shushu ban pendaj yaki CCTV kamera haki jika badai banbu ban pendu iki kamtu hapo yudu. Nalor kine lembat ki wepat kimat baka council Kelamang. Yang ke Executive Committee jong ke Khasi Hills Autonomous District Council haka live way tarik 2 Ogos ngila notify bandan kawe ke komiti kerpang kabangi ong ke committee on cleanliness and public safety and security at Yodo and adjoining localities. Kani ke committee kabla kli the CM jong ke council but ladon langru kum ki hot nakal yang EM in charge market, EM in charge development nangta la mi khmat ru nakal yang ka himam lem documentary but ru lai don langru kum ki hot jong ni committee ringkat bagi rangba shnong jong ki nru tu li shnong kabaken thup i rangba shnong kolapati rangba shnong wa thabru rangba shnong mission rangba shnong mokhar rangba shnong sok-sun rangba shnong wa indo bat rangba shnong riat samthia te kani ka komiti layo ban thawi kani komiti hadin ke jinglet jurip ke badangshan ya ka yodo hapdeng nakal yang gajungi ke council bat nak board jong ka district administration hakani komiti ru ladan member lang i EDM EDC ba Roni Walang bat sector officer ng police department te lathawi kani komiti hadin bangila le jurip i ka yodo bat ka jinglet jurip jungi ka yodo kidan artli ki mat ki ba kongsan ki ba ngisukya hadu kata-kata kum ka council bat ki noilam shnong bat ki hima kabaningkong kade shapang kajing shongsuk shongsngan jungki nonglek nongwan hapo yo lada kilong kinong yo lada kilong kinong khayi bat kinong bu dukan kumta terter te kabaar pat ngekren habidi macam te menta kasni layo ban shong ni kini meeting ka baningkong jong ni committee te hakani ka committee layawan dabaro kini ki members bakun thup langru wat ya ka seng ka kenhon jong kinong yo association lami khmat di president bat di secretary banya dan lang bat ni ka meeting kala ya slamba jan kumash kintash teng bat hakani ka jing kendu jungi la yo banya thir ya tai banya kren halor kini ki artli ki mat bakongsan habede bat ka jing ajing mut nakahima naki em jungi na sector officer na ta naki rangba shnong nilayo ban shim ni kini kirai ki balong kumni hakabede bat ka jing khu jing suba larai baka executive committee jong ka council kan mang kerpang nakamenta ka jinglut ban shna yiki public toilets ki batmai hayodo bat kumju kabaat larai ru ban mang ban maramot lane ban repair ban renovate
ye kini ki public toilets ki bala don lupa hayu do kabalai pat larai ban mang ban penlut ban penbha habaro kawai ka yodo ye kinala bat kini ki lentia kijat ki footpath bat ki lanes baper kini dikirai hakabai dei ka jingkhoi jing subah hakabai dei bat ka jing shong shngan pat ong yo bat hak hiriu pai ba larai bangin mang na ka executive committee banthir iki solar street lights banbu hakilintia kejat bat kilintia yo bat kini kishnong ki ba marjan katkum kajing ibit jong ka hima melim apo yodo bat kirang ba shnong hakini kishnong ba marjan bandon ikini ki solar street lights kabaar habidip ka kani kaju hikaman larai ru banmang banthir ikini ki high mass solar street lights ki badan kam banbu hakikat tu kat nitli ki jaka ki bakham dan ya jingelum pai ba kabakentup apo stanjip bakentup hakini ki basa ki bapher hayodo kani kan wanra ka jingshai but khnang bakan penduna yakinunu ki kam sneu ki baja hakapon met pormin met hayodo bat hakini kishnong bamarjan larai ru baka isi kan mang kerpang banthir iki CCTV cameras na kamenta ban penan kam hayodo bat kumju hakini kishnong kiba marjan bat hakini ka committee nilarai ru ban pendu no yebapun ki kam sneu hayo khamtam ban pendu no ya kajing sa bian jong kibriu hayodo kabakat kum kaan jong ka hima melim bat kat kum kaan balak dan hapo ka market act jong ka district council ngimsha ikinu kinu kibriu ban shongyeng de ban sa met hapo yodo bat larai ru ban khang no ladadon kini ki jaka badikyat bian hayodo badeling ba jong kini ki dukan ki bami ki jingkulmar ki jing sho edat bat teng ki jing mensau bat ki jingja basungsi te habedi kani nakaliang jungi larai ban khangno banbu yakini ki gates habarung habami kinonglei kinongwan hayo kebakentup nadu kapor step bat hakapor met banila rairu bandon yekinong ap pahara hakapor mensngi badu hakapor menmet hayodo te kini kidiki katu kat nitli kirai ki bangila shim hadin bangila shong haka meeting bamenta kasngi bat kabakadu karairu ngila shim ban khang lani ban pendu no ladadon kini ki kam khalai hapo yo do te kini di ki katu kat ni teli kirai ki bangila shim ya kaba nakaliang ka executive committee bat tingkat bakani ka committee ki bangila form bangin pentre kamshan hakani ki singi banwan te kita di ki rai ki bangi shong hakani committee tadodon e klap nakaliang jungi ru ngila IT ha EM in charge market but development bat kaliang hima melim nakamta ka yodo bakin le inspection hakano ka jaka ba idon kam banbu ikini ki kinsa shimbat yakara hadin bala le pek shoi ka jaka hanu ka jaka ka ba ibyang te khnang ba kan wanra ka jingshingan ikinong le nongwan hadin kumju ru kan yada habide kini kinong penjabo ikayo do akapor menmen habide hasil satu masa sponsor ngin mang naka 15 finance commission tu mentang impat tip kat nu kan poi bat kat ke badan kam ngin penlut syai kan kat ke badan kam bat hadin bala yo ban le pej le jongo bat ban tip hang nu caka ban badan kam hang tan sa la ban song thu le kat nu ngi don kam yeki CCTV kat nu ngi don kam yeki solar street lights ki barit bat ki baher ju ka ladaki don ar lai sausan du ka ba ibyang ngin shna ka ba don ka caka
namar bala don kam shisha namar ba ngin penduna kat bala kani kajing lek bar syamadan madya kaba wanra kajing bombit bombiang pat ikinong lek nongwan kam jungi wat ban mang ni kani ka ya ka nalaru ban shna bahai ki nala po yo bat ik jaka ya jat ki footpaths ki lanes ki paper ki lenti po basa paper ha yo hi ba ko we ya kani nginamla hi ban tre tang na kalyang jungi ngin hap hi ban ya don ka jing ya stu jimut lang ba ka PhD department khnang ba ngin la ban ba ka municipal khnang ba ngin la ban suthu kumno ban let si don ki por bengi hap shift ya ki pipes nakam ta ka jingbit jingbiang hakalenti ya tekum kita ya kan ni jing trikam ngin ya suthu jingmut lang ba ka municipal kabar pe iki benta bedin penbiang po yodu